Ukpa jong ka Sonam Raghuvanshi ka batang jar ngai rumata awai jeng tokit jong ka CBI bat uang batang ka kamba ka bala ban pen phai biang ya ka kun ju aka jingle ka bangit bi long yeng ka pandai ya ka dur jong ka syapo yeng ka ba pen phai khongpong bat kermen bakan wan phai biang da ka jing a jingmot jong astrological pa jong ka Sonam ula pandai ya ka dur walapan kelak khongpong jong ka kun jong u shabar yeng Sonam Raghuvanshi ka bala jar ngai ka por ba ka lek unimun su Meghalaya adu menta umpala ban lap yaka ya ka met jong ulok jong ka uraja la lap no ka artrik ujun na ko ka riat ka badon na ko saudong ndre ya ka Sonam umpal lap setia ukpa jong ka Sonam Udiving Singh Raghuvanshi ubasa ab Govind Colony andur ka bakran hakilat pat hai gubor ha sen ka ban kong ulong ba ka kun siu jong u kilami na yeng klem da pentip yang ru ulabu ya kasan tarik uyong kung katarik kababhan na kabanta ka jinglik phai no jong ka Sonam na layeng henrei ha ka arkoi tarik unai tung ulayo i ya ukun jong u upovin ba umi rengkan bat ka Sonam pat kapla le jinglek ha ka bala kali la ya thu wa ka le sya ka temple Kamakya Devi ini ki arngut lakiu lingsun na indur lengba ka Bhopal badalhi ya thu ba sisin ila kali ka Sonam la ka sengu tenan ya em yeno hakmat jong perlog jong ka adien kata ka Sonam kalong ya ka para marjan jong ki ka Nevin pakan kerpan ya ukpa jong ka ba unum keli ya kom kini ke kalong pakan jong kurim kat kum kecingkwa jong ka yeng kesem jong ka dan jing shania setia haki kulit katany pula jor syak menteri rangba kari umudi pan menteri kampo yeng wa mitsa ban tukit dak CBI ulang syang ban lum jingtin